Khublei biang sien ïa phi paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa video jong nga man ka por ka por. Lada ki view, lada ka view ka duna ruh, no problem kata. Right? Te mynta kine ngin kren noh khyndiat shaphang kane ka jingtlot ka stem jong ngi hapoh Meghalaya. Ba kaei kaei ki nongkam ban pynbiang ha ka jingsngewthuh jong nga. Shall ngin ïa peit noh mynta ka don jingthoh jong nga hangne katto katne tylli ngan sa ong noh ïa phi. Kawei ka jingïohi jong nga ban tlot bha hapoh Meghalaya ka dei kata, not safety for girl. Kam long safety de kynthei mynta. Right? Dei ngi ong mynta mynmiet kynthei ki mih 12 baje, 10 baje, hapoh Shillong ne hapoh Jowai mynta bun ki dang tieng. Kam long safety ruh kata pat. Kane ka dei kawei ka jingpeit jong nga, ka long dang tlot bha, ba haduh ka system ka jong ngi, haduh kata government ka jong ngi, kam pat lah ban teh ban khum ïa kata ruh. Ba ar nga peit pat, habar pat ka dei kaei pat, cannot control, kim lah ban control mynta ïa u drug. Kaba ar ka dei kaei, bad ngim pat lah ban control ïa u drug mynta, kata mih ka sngi, kata mih ka por, kata u drug u dang bun, dang bun, dang bun drug, drug ki briew dang addict, addict ïa drug, ka mut kane ruh ka jingsngewthuh jong nga, ka weak system ka jong ngi. Nangta pat ngan peit pat good hospital, bun ha ki hospital bapher bapher ruh mynta. Ki hospital mynta bapher bapher ruh bun ha ki briew dang hap ban thiah sha madan. Right? Example mynta ki don ki um ki leader ki jong ngi, da ki family ki jong ki kin hap thiah noh sha madan. Ki hap thiah noh kumto ki ba pang pat ki kin sngew kumno. Te nga ruh don jingsngew shibun bha lyngba kane namar bun ha ki, ka bun jaka shu leit sha hospital nga ïohi bun ha ki briew ki thiah noh sha madan. Kane ka long pynduh mynsiem bha ïa nga bad ka long isynei bha ïa ki ruh. Kaba ar pat ngan peit pat kawei ka road, ka surok ruh haduh kata ngin ong pat hapoh Meghalaya jong ngi, haduh kata surok ka bat biang bha re. Tang bun ha ka jing surok bat biang bha re, namar ba leit peit hapoh Shillong, ban ïaid Shillong mut ka jing traffic kam dei ba kai. Phi leit ha Jowai ruh traffic kam dei ba kai. Jing traffic kam dei ba kai, hangno hangno ka jaka phi leit ruh ka traffic. Kane ka lynti ka syngkien ka bym dei ba ka leit luid, ba ka leit luid, ngi hap ap da kynta kynta ban ap traffic. Da ngi peit mynta pat former ki nongrep ruh mynta, ngim ong ki nongrep mynta ki la kiew bha. Ki la shlur bha ban rep. Namar balei? Ka system ka jong ngi peit dang tlot bha. Ïa kito kim pat khmat haduh katta. Nangta ka dang mih issue kaei pat ka jing, ka ong ba ong ïa phi pat, kaei pat ka high employment. Ka dei ka jingmut ki ba long ba duh unemployment, ki briew ba duh kam ba duh jam mynta kam dei ba kai. Ka dang mih ki snem kata dang mih ki briew ba duh kam, ka dang mih ki snem bun ki ba duh kam. Ka mut phi hap sngewthuh kane ruh ka donkam ban pynbiang issue ïa kane ruh. Na kata ka daw for da ngi peit pat ka mih kane ka ktien ruh, bad ka mih kane ka kam don ki constituency, kato ka constituency ki long ki leader ki jong ngi ba ki support tang kito ba ai vote ïa ki. What is this system? Nga sngewthuh kane system ka long tlot bha, da long kumne ka mut ngin support tang kito ba ai vote, kata kam lah ban long kumta. Next nangta ngan peit less for earning, ka dang mih ki sngi, ka dang mih ki bnai, ka dang mih ki snem, kata ka jingkamai hapoh Meghalaya jong ngi, kata jingkamai ki briew hapoh Meghalaya ngi, kata ka dang duk, dang duk, dang jar jar ban kamai, namar balei? System ka tlot. Da ngi peit ba salary pending, da mih ki salary pending mynta bun ha salary ka pending. Da ki 6 bnai, 7 bnai, teng teng da ki 8 bnai, 9 bnai, ki ba trei job, ki trei government job, ki pending ka salary ka jong ki. Ba ki hap leit surok, ki hap leit sha ïa ba rah Flipkart ban pynong noh salary lano kan wan, kin demand salary noh. Kane pending salary ka mut mynta ka ïoh kane ka jingtlot jong system ka jong. Da ngi peit mynta corruption, corruption ruh ka bun bha mynta. Ngim ong re tang ki leader ka jong ngi, bun ha ki briew ba long corruption bapher bapher ruh. Hapoh ka Meghalaya jong ngi, kiba bat ïa system ka jong ngi, kiba pynkhlaiñ ïa system ka jong ngi, bun ha mynta ki leh corruption ruh. Ka bamsap ka mut, ka bamsap ka mynta ka mih bha mynta. Bad sa kawei ruh kaba mih sa ka ktien kaba long sngew long haduh kata kaba sngew long bym lah sngewbang ban sngap ruh, ka dei kaei kata ka ktien ba mih high level. Ka don kata ka mut kiba long halor, kiba long hapoh, low level, high level. Kiba long mut ka don da ka mynsiem para Khasi, para doh, para snam, ngi hap don da kiba high, hap don kiba tlot. Kiba tlot hap im kumno, kiba high hap im kumno, hap im la ka jong. Kata ruh kane ka ktien ka lei ka jingtlot jong system. Da ngi peit pat public, ki public mynta ki briew paidbah ka jong ngi ki long kulmar, bun sa ki mih shato, ki mih shane, ki hap pynhylla, ki seng phalang bapher, ki seng bapher bapher hap mih, ki hap ïa hylla, hap ïa kbai, hap ïa kyriew, balei, ba jia ka dei problem, ba jia ka dei problem, namar balei ki ong hap thoh shithi sha u, ki sorkar ka jong ngi thoh shithi, government ka jong ngi, government kam take action, hap ïa mih. Da ngi peit ki school ruh, dang bun ha ki school jong ngi kim long strong re. Ki pat long strong re mynta, ki pat long biang re mynta, namar school jong ngi dang long tlot bha. Te kine ki jingïoh jong nga, kine ki jingong jong nga, bun ha ba kine system ki jingdang tlot bha. Te ha sngewthuh jong nga kine system jong ngi ka biang kine shibun ki dang suk ïa ngi. Te kawei ba nga sngewthuh balei ka system jong ngi ka tlot bha. Kawei ka dei kaei? Namar ba ki government, lane ka government ka jong ngi ka thung kam ïa ki briew ki bym long qualify. Kiba la pass ïa kato ka kam, ki la dei ban ïoh ïa ka kam, bun sien ka thung jubor ïa ka kam. Lyngba kata bun ha ki briew, na kata ka daw bun ha ka system jong ngi, na kata ka daw long tlot. Lada ngi kwah ba ka system jong ngi ka long tlot, ngi donkam ban choose ïa kito ki briew kiba long qualified, kiba la pass ïa kato ka kam, ki donkam ban ïoh kam. Katkum ka hok ki donkam ban ïoh kam. Lada ngi long kumta, to ka system jong ngi ka long strong bro. Otherwise system jong ngi long strong bro. Bad kawei ruh, ki don kim ki leader ki kam ban focus shuwa khyndiat khynsoit, ki dang ban focus, lada ki don politik ki donkam focus kumba ki ai effort ha ka por ba dei ban thep vote, ki donkam ai effort ha ka por da ki dep thep vote ruh. Namar balei bun kim dei ban focus only business, ki donkam ban focus ki public ruh. Katba phi dang kynduh bad public, phi dang tip ka jingjia public ka don kano pat. Right? Te dang bun ha kiwei system jong kiba pher bha, kiba ngam lah ban ïoh mynta. Right? Te hadon na pdeng jong phi kiba sngew ïadei bad kane, sngewbha sa comment hapoh. Right? Kata ba ngin ïoh mynsiem ban ïakren shuh shuh kiei kiei baroh. Khublei shibun ki jingsupport jong phi mynta ka por ka por. Ngin sa ïakynduh pat sa kawei ka video. Thank you so much.